Kani gade ka Pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Ka HYC minta kasni thok dieng sautar ujemang. Kala dawana ka sorkar jela, bakan thawla la kumno bantai no la ka jong ka university ni ka skul ba. Kumbalong hakiwe ki jela ka than chtai lam ni ka ri India, ki badan la ki jong ki skul ba khnang ban pensuk ik samla puli. Ha ka puli ka dangle. Usamla Roy Kupar Sendram ubalong Education Secretary ke HYC habakran Syakilat Pathai Kubor. Hadian kejinga kendo Menteri Ketnat Puli Putih ke Sorkar Jela umala kemen remboi ulayathu bakaseng kala IT dakador khas badan arpau teli kimat terwa ki balong ru ke jokapor kum kejing ajing mot ya Ketnat Puli Putih ke Sorkar Jela bahkan penpha bat penjana ya ke Puli kadangli ha ke Jela Meghalaya Brok Hawi ha kini kador khas kaseng kala dawaru na ke Sorkar Jela bahkan chimkhia na ke bentaban penrung biang ke subjek MIL khasi kum ka compulsory subject ha ke kelas 11 but class 12 ha ki school bal itho da ka Meghalaya Board of School Education ha ka bai dai bikini kijing dawa ni no ngelam ke HYC ula itho ba Menteri Ketnat Puli Putih ula kular ba unda pej benya bat bishar shwaban shem ya kanu garai na kalyang jo sorkar ngila bakini gikot tiba la penmi nam taw snam aja khapra ha ki school ba fer ha ki class ba fer bagi don shibun kijing bakla omdei tang kijing bakla ki ba red lani ki ba lumala ri kijing bakla ki bala ban yalam syaga jing persuthu bakla sia ki kena puli haki school bat haki class ba fer tingila bro bagani ka jingle le si kamdei tang ka jing bakla tang ta factual error lane ki typing error dei kela bandai ru kandon ke ik shalendet ka pelong kini ki brio ban tho bakla ban ai ya ki jing tip ki bakla bat kala ru bandai ka jing kwa lane ka jing le jo kini ki brio ban pen tho bria ya ka embus bat ya ka education department hi joka state bro koi ti hak jing ekran ka jongi bo minister ngila ongro ba ya kani ka jingle ngila balale shwa ke election but ka jingle ka balale kerki batang hadu saw bat san banai la ongi ki publisher ban tho ki kod hapo saw bat san banai ka group of expert ka bala thong dak ambus kala proof ki kod but hapo saw bat san banai la pharu ban print bat ban supply ki school ba fair tingila bale si gadon ke ek shalendet ka pelong ke embus man le kerki yang ni kam ban prescribe ya ka syllabus ke bathama ba ki kod ke bathama dan akaliang ka jongi kum kaseng ila ong ya minister in charge ke education bu dei ban conduct inquiry ban lap ya ka jing shisha ban ba manu badon kiti ban le ya ka ni kam ba le si gadon ni em shalendet ka pelong ke embus ban le kerki ban prescribe ki kod 6006 aja khapra te kajing ekren ka jongi bad minister ula ong bo unpet ya kene kam bala dodon ki bri ki badon kiti hadin bala le ke inquiry la dalap ba manu badon kiti ban le kene kam nakaliang jo ke education department ba choko government kan sa shim ya ka steps ban pensitom ya kum kita ki bri ti kata ke jing ekren by day ba kene ka phang ka baning kong ya ka pangila pan ka dawai ke inquiry na minister by day ka jing pen mi kot bat ka jing tho baklai ki kot fer kumbala bu dak embus 6006 aja khapra hadin kan dia bede buka memorandum bangi submit pat namata ki jing ajing mut ki jongi go fair ha minister nilabu adu arpau teli ki mat kaba kentup nadu ban penrung biang ne ke MIL kum ki compulsory subject haka class 11 but 12 nangta ngilong ru ba bede bet kani ka jing penrung biang ke MIL kum ka compulsory subject nakaliang jong minister ulong ba unsapet ya kani bon session ulong ru mauru ulong ba katkum gajung suthu jo hi don kam ban perung biang ke MIL kum compulsory subject ri kwa ban pet ya ka report pa bale bala penlong ya ka embus ban pendu no lane ban penlong shu ke MIL kum ka compulsory subject hadin bo la study ka report un session ya ka steps ke badan kam ti ngila dawaru na ka no minister ba la kumno hakikat jong kibala prescribe dak embus kadai ban kentup lang ya history jong ikum kajai ban rem nyu trap ti ha bede bakani nakaliang jong minister sultanat ya kani jing bu ka jongi ka jing ajimut ka jongi baru lo ong hoi ba mental si nomla ban penrung ya history ka jongi kum kajai ban rem nyu trap re hakipor ba kisnam ki bangwan nakaliang jong government kansa betha bat kan saya lek kat bala penrung ya history jong kajai ban rem jongi hakikot kulit hamtam ka kum hakikot social science ti kila don ki bangi ajing mut ambai dei bat ka jing penslam ya ki kot ban yo haka bagi mi ki pa kila ban thit na yo na hat nama ka don ka jing slam ko mangitip hadu menta namata ban puli ki school ki kot wat ha yo ki mi ki pa ki shimjing e ban yo tengah so ban kaliang jo sorkar
kidai ban ai ka direction ya kini kinong pen mi kot bala long kumnu shwa jong panai February ki kot bro khot ki bala pen ya ki bala prescribe dak embos kidai ban don hayo khna ba ki mi ki pa kin sup pan thiet bat kala don ka jing om ya ka jing dawa na ka jing jongi ba ya kini ki kot ki ba ka embos kala prescribe menta kare ban don ka review dan ka re examination khna ban penbet ya kinu ki jing tuna kawir ka jing dawa ka jongi na ka sarkar ka long ba habede bat ka income affidavit na ka banta ban apply ki scholarship ngila bu ya ka jing mod ahmad jong sarkar ba ki jing e ru ba kani ka jing penbor ba ki kmi ki kepala ni ki buying asam jongi khna ban apply ka scholarship ki ban le ki income affidavit ngila pani ki jing e ba fair ba ki jing lut ru ki bale si ki longing ki baduk ki ban pelut ban yo ki income affidavit tiadin mengilai keren bat ajing mud nak liang ngila ajing mud ri u barlong ka bala kidon ka sarkar kala le ya ka socio economic census ka bala ya ki longging ki bahab apo ka kata ka BPL ki ka sarkar kam de shu ban insist lane ban penbor kidon kam ban ai ke income affidavit kila ban shu pen shisha bagi de na kata ka longging BPL da ka bon ra ya ki tu ki kot ya ki bagi hab apo ka socio economic status tiadin bangila ekren nak liang jong minister lo ong bon pet ya kani long bala ban pelat ya kini ki BPL family nak ba penbor ki bikin wan ra ka income affidavit ka jeng dawa ka jongi ban bu ya ka draft lane ka propose education policy jong state haka public domain lane ban bu pat ba nang ba kibri kila ban ajing mun nak liang jong minister lo pentip ba ya ka draft education policy la da bu website jong ka education department but mentagi beriu kila ban ai ki jingmut ki jongki ban akaliang ka jongi ru shen ngin sapha ka jing ai jingmut ka draft education policy jong ka jalan ka New Trap Youth Council HYC mentang singi thok deng sautere ko jemang kala dawana ka sarkar jilla bakan thong da ka jing toket magistrate ne da ka special investigation team halor ki jing bakla ha ki lendong jongki kot pulie bala penmi da ka Meghalaya Board of School Education embos mentau snam arajar khatpra usamla Robert Kharjaren General Secretary Kaseng habe keren mikila patai kubor hadin kaji kendu eu menteri katnat puli putih sarkar jela umala keben remboi ula ong balalap babun ki kot puli bala pha tho pha shan thamai da ka embos na ka benta ka samoi puli jong stem arjar khat phra kidap tang de kijing bakla suda bot ongru ba kani lam bakla penban ki khna school haba ki puli kijing tho bom dei hakikot puli uni noi lam ka HYC ula kno ru ba ka jing pen kala ka embos na ka pors ka por ki kot puli haki school ka kta bha bat ongru ba ka embos kala IT shikinong tho ki de ki bajla le si ki bom pat jiyo ka chat wat tang sin ru ha ka jala Meghalaya Sudan bok ba ngidon ya kan ihu ke bobu ya ka center selane ke bobu ya ka Jakarta rekam hangni tenrei ko mapitip ba kan ihu ka de jong central government kam de jong state government ti ha ka central government watang bantung no hikai ru haban le da national reception policy ko ba OPC itu di badio khambun ki OPC bat ki SC ban ki ST tiga reception policy yang turu pinong hi bakan dan good amount of reception policy ye kinong Meghalaya kamdan we ki state da pin pet what are not is to keladan arne lai teligi ki state university ke bagyo ya ka central funded ke bakaya rap central government ru ki pila da pin pet menta na ki hajar mun ki samla puli ki badep ki graduate manusnem katnongut kinyo ban teng master degree let's say watang R% na kiru kimla peten atrai baro oba pas tang na po seniatnis dan number sung ki graduate ki man pas let's say tang seniatnis college ru unom poilut hapo niu pinekren da yo student oba pas tang na ni ki college ki bapau na shalong ru kinom poilut ani tidak mau ke bangingi penmi ki graduate bad ka mau ke ba kini ki university ki sim ki master degree kala ya la chabeneng chakndo ti ngidon kamban encourage ki khna ki jungi banle ki master degree ni don kam ban encourage ki khna jungi banle ki research scholar paper boleh nginum la banlen ba ka je bru jungi gedang dunathan ha ki start wat bene la kalong ha kono feel ro tidak kebadan lah kajong ke state university ni kong kalong ba
ngila ban promote susu ya ke education jongi hadu ki master degree hadu ki PhD level ka baar pat ngila ban wana susu ya jing yo kam yo jam jong ki samla puli jongi ha ni university tingi na kalian kaseng ngila bru ba kata ki ba penmi ya ki kot ki de ki company menabar ki de ki khar ki bangim itu tim ula yu hejat nem si sidru am kalian ngimte ti ngi ong ba ngi ong ha ka jing yu i jongi kaseng kani kala de ka kamle khanang kam de ka kam bakla kala de ka kamle khanang ya ka bahaban pen sistem kani ka de criminal conspiracy ya ka ban defame ya ka ban penhiar no ya ka burom ke ijot jong ke embos ya ban penhiar ban penjot pen para ya ka education department jong state i barawi ti la da kini ki bro ke la not ka du ya ka ban penjot ya ka image jong ke embos tila di ban inquiry kana ban yo an pen sistem ki atrai kan long ka bakala la dangin chu resume ban ong ba o ka shudi tang jing bakala bro kala de jing le khnang bat yo bro ba le khnang as ngon ong ba de ban pen sistem ti ato film question yung liu executive chairman jong ka embos uba pait lut ya kani ka kam bara u nakaliang minister mane ulapan pau hi kata ka wei na ka daw le si u ong kam padi bo un na confirm ong ba le si ke jing bom don utau permanent jawaban jong ka embos le si ka balapan na ko but executive chairman jong ka embos udah u capable IAS officer hi na ta ka daw ko long kumbang i ong ba a group of expert ta shukin pitang ka kerteng kemudian ki di biru ka abiang sudah tilada kita ki group of expert ki badon ha mekhlia ki nang ban spell p ki haban spell fi hka phe dan on what ground ki haban kon ki expert lada kata ka group of expert ke ba constitute da ka mekhlia ka itu ya ka borsha kum ketiar ban penon kam ka basumar breu dan on what ground we call them group of expert satu kadang ngi ong ba kani ka dei ka pre plan kani ka criminal conspiracy jong gini Hebrew ya ka ban defame ya ka ban destroy ya image jong ka embos bat kidon jing temu ayun na London ya ka bahab ban wat kit benia ya kani kam at kadang ngi ong at least di bandon ka ministerial inquiry la di special investigation team na police department bangin accused direct mata ban ong ba bakadon ka corruption halenden nginam nut ban ong nat kadang ngi naklia ka seng ngi ong ba da finpek ya ka jingle kile sausan banai shwa election kalong haka proses ke balong ke bakaloi ke ba shule bud le kerki ni la banong bakala abandon ke conspiracy le si jong kini ki publisher bat kanur ka kanhun namta ka election funding ti banlap yang kita don kam ken kwani na kadaw na kalian seng yung ba don kam ken kwani nang banlap kita bat la dalap ya kita haban prosecute as well kamdei bangi alish mah kamdei bangi keno ngim very clear kata nat kadang inquiry swa dalam inquiry sa tip